UCM jaka KHDC ba penyat sing siem akan diterik unaiweng arjar pesau ula pli ke dewar jingkia ke belatip kum ke jaka ajing sumar daki dawai kynbat belatip yaka kum ka Khasi traditional spa Laitmawsiang is Khasi Hills hakini ke si pli berdai kini ke jaka ajing sumar daki brio daki dawai kynbat laidon langru daki nong penyat jong kini ke jaka ajing sumar nadu presiden I Mefrin Rintethiang kinong penya jong kani jaka ajing sumar u sadar jong snong Laitmawsiang uba jiwan riatam kinong trei kani jaka ajing sumar bar kibai habakren ha kani singi kum kongsan na kaliang ba penya sing siam long batang bapet ya ka kerteng duar jingkhia du la song khia lupa bat u sotanat ya kani kerteng duar jingkhia bat menta kasi ngila yo ban pli pa ba ya kani jaka ajing sumar tenrai kasi Shushu long bakat banyo la download ke snong habaro ban sumarpat yaka bar ke jingdu ki kynbat tenrai hakari kasi ke jingdu jaj no ki plang ki bolong ki dawai sla ki bolong ki dawai ke jingdu no kadai ba om sumar ya kamai mariang usiam la kuntu yo sadar ke Laitmawsiang bar ki nong snong ban kiar ya katang khlau khana ban ne ban sa kamai mariang bar kumju ban pene pansa ki kynbat tenrai kasi ki bari ki dawai ba na ka banta ka koi khia jungi kasi No, ngan kap ini ruban dari jingdon lang bagi ba balma isodar kom mefrin bat kiwe baro kan tamru banyo Sakhi lang bat pi ki nong snong jongka Laitmawsiang banyo ban play kani ka Khasi traditional spa kaba ai kerteng yaka kedwar jingkhia menta da kaba ot ini ruban. Typically, due to economic reasons, due to various other compulsions of life, are getting faded, and they are basically should be passed from generation to generation, which is now not happening, because youngsters are more interested in pursuing their economic life in the cities and forgetting the traditions. As a part of our developmental activities, we want these traditions, these handicrafts, these knowledge to be passed on to new generations, and the new generation which is coming up should be swavlambi in their life. Swavlambi means self-dependent. They should not be dependent on anybody. They should create their own enterprises, and in this endeavor, we have sanctioned almost 32 lakhs to make this project come to life, and we are very happy. Last time when I came here, I saw that this was under construction. At that point of time, I had certain views, but after coming today, I realized those beliefs and those doubts were having no place. Today I see this as it's one of the thriving place where a lot of activities I am seeing inside as well as outside. Nila benong ka Khasi traditional spa. Henry ladeni shun hakaktien lajong nila benong ka jaka ajing sumar tenrai. Kabangitip kerteng duar jingkhia. Lada ngasngap tangi kani ka kerteng duar jingkhia ngasmo lada pangmet pangphat lada don kanunu ka jingstom lada wan hang ni ka jaka ngasmo batang bantai yakni ka kerteng banyo snow kerteng ngasmo ba lasmo khia lupa shua bandrung hajaka sumar dainan ha pai ba dainan namar ta ka ba ngasmo tanat ban yi yakni kerteng duar jingkhia bat smokumen ba nenta ka sngi ngin yo ban play pai ba yakni ka duar jingkhia ngat kebok kerwiang ngakur khu kerdo yakni ka Sinjam belashim naga grassroot apo ajilam joi kong mifri bat kernen schem bat katin ga jongi nla ban tuntulun ya kene ga kam shakmat hagi sngi ki por ki badangwan ai
yakni ki samla kan thai bat shimrang ki blariam internet bangla kuli nai kong me film ngong ki kita ki bla ai jing wai ngong kita ki nong sumar ban pe ki nong wan hamne teka ai ke jing kulku kadro epi baro ba phin ya biang ya bet ba khamtam ha ka jing mot jing pakhat ba phin ya ya ka kam nadu kam sem kade ka kam ka ba kerpang hadu kata-kata ka bangi ong kata ka dignity of labor dan the dignity of work ngim dei ban kynbat ide bendan kata ka jing trang nadu kam sem ban tre ya kan no ka kam ka bawan ha ka jing im ka jong pi ladangi la sutu bangin pediang kunta ngangit kem kajat bendriu kajungi kanum long kajat bendriu kabaduk hendai kan long kajat bendriu kabaruspa ha kabide bat kayo kam kayo jam kerman kem ba ontang ba piyo kam hendai ngapet ya kanika aims and objective ka jingtmu jong ikong meflin ba ka grassroots ban seng ya kanika Khasi traditional spa leni kata ka dwar jingkya hangni kalongru ban penne pensa ya kariti ka dostur ka jongi kei kata kariti dostur hakabede bat ka jihikai ulong shwa man shwa bangin lang ban sumar dalade yalade lingba kaspa marian ko blei la ai hangi lingba kini ki kynbat ki dieng ki phlang ki jat lai pojat kini ki jingdon hapo kamarian ki ban long tawai nanta kamet ka jongi namar ba ni don kam ban long ki long shlong ki bakit kya ki belong responsible lagi ni kren chapan ka jingrospa hakame marian ka jongi ngila don lut kat ka banginyo ngila don lut henry ka shong hanga hapi ban sumar pat yaka bat napet ka jingdu kini ki kynbat tenrai hapo kari khasi ka be jongi ka jingdu jatno jongki phlang ki balong dawai ki kynbat ki balong dawai ki sla ki balong dawai kini ki thiet ki balong dawai ki thiet dieng ka jingdu jatno na kari ka jungi ka dei na ka we ka daw ka bangi ngim sumar ya kamare balai ngong kumta pipet man ka snam dalas dang kapor terang kumne lasdang sabanwan kalyur shwabanwan kalyur hau banai leber ubanai yayong sedang ki beriu banyak tangklau natrai bak merton ya kubur lang bak ngai kata kajing tangklau kalong kawai nak dau ba ban pendu jaj ni kini ki kynbat tenrai ki jungi ki dawai ki ban yarap ya kamet ke jungi kumkhun benriu na kentu ya ka shnong Laitmawsiang yi sodar bak ya komiti bak kawai sobha kel bat te lakam ya kum kini ki jingja habade bat ka tangklau ba kane kawan ra shisha ka jingdu nong ya kari hibro kawai bat ni pet ya kani ka dong ka thai ki jongpi i thiang banwan chane ban pet ikini ki lom ki ba itnat ki klau ba itnat henrei katno ka jing kring ki nong wan pet kai na shabar jong ka jala ka jungi na shabar jong kari india ka jungi rei sosi banong tangpoi ka por tangklau la dumlut ka sahit beneng la yong lut kamadan kamadia ndon jing itnat shu hangnongin kring ki nong wan pet kai ki toris hila pihap ban perkhat kawai kum kinong shnong Laitmawsiang kasora hi bro kawai baki dei kinong wan ai jai phi ladam dan toris lese kanhyar kayo kakot jong kinong shnong kaniga dong ka thain namakat ni phidon kaniga kilom kiwa beitanat kikshat ki beitanat kinlong leno ei ladam dan bawan ban pai ya kaniga jaka jong phi ngakum tu bas tong ini ya sumar bha abai dei bat kamarian Kumu Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kadaw ba banganwan hagen ga jingilang kalong ba kani ka kam kaya dei bha bat ka District Council ya ka District Council la seng na rusnem khandai spa san puar bala seng ya ka hakan nongrim jong ka Constitution jong kari India haka article aspa sofusal ar bat aspa nyukusan way kei kani kabor bala ai ka District Council hapo kani ka Constitution kabor kalong ban ai yani kumki MDC baro badan hantai District Council bangin shnaan ngin tawaan
ban penne pensa executive dustur ke jongi lal kalong hak khndo ka siap lada kalong habai dei bat katikur tikha habai dei bat kikur kijak lada kalong habai dei bat kanika jingpenne pensa ike jing sumar tenrai ke jongi kani baro kahap hakata ke jingpe jong ke district council sultanat ban yathu epi kum kinong song ba nakaleng ke district council nilawan ra dekaan kebangitit kum the Khasi Hills Autonomous District Promotion and Protection of Khasi Traditional Medicine Act 2011 lene arhajar khatway ban nilawan ra ru ya ka rule arhajar khatlai habedi kani kaan kan ai bor ye kinong sumar dawai tenrai hapo ri Khasi gijungi omsho ban sumar dari klim nuat ban pentip klim nuat ban penbenai pai ba henai khila ban bu da ka sign board ka bahe haplau yeng ga jongpi manong nga ngadi nong sumar dawai tenrai ngalayo ekalisen na ka district council katum kata tarik katum kata ka number batang kum kita kibalala ban sumar tenrai lani ban kem ban ai dawai tenrai bat hakabai dei bat kajingdan jong kiniki non sumar tenrai lada kilong kinong kem lada kilong kini kinong ai dawai katkum ka jingtip jongi ka district council ladan kum ba 1000 tam kita kinong sumar dawai tenrai hapo ri Khasi ke jongi bat hadu mentang ngidang yo ban ai license dan ngidang yo ban ai certificate tan kumba hapo arspa ngut namar ban yo certificate ban ai dawai tenrai omshim la ai kat ikibawan ban apply henry ye kinu kibawan ban apply ngihap ban shim yaki kot kisla ngihap ban wat yaka jingtip kababnya sephang jong ita nong sumar lada ila sumar dawai tenrai la kat muslim bat mano ban pensishai kata ni dawat ben ben nang ba habangi ai ya kani certificate lene ka muhor lene kata ka jing itu ye tanong sumar kanlong ka jing ai ka batikna Ini langsung dah. All the best, Baro.